khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka KSU Nongmynsong Unit, ha ka 15 tarik u Naitung 2025, ki la ujor sha u Myntri ka tnat bording u Abu Taher Mondal, hadien ba ki nongshong shnong jong ka BSUP Housing Complex ha Nongmynsong, ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot, ki hap ban siew ïa ka bai bording kaba 2000 tyngka ha ka shi bnai. U President jong ka KSU Unit, u Bah J Pohthmi, haba kren bad ki nongthoh khubor halor ka jingkiew dor ka bai bording, khamtam naduh ba la pyndait da ki smart meters, kane ka ktah shibun ïa ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Shuh shuh u la pynpaw ruh ba ka MeECL ka la pynsangeh ïa ka bording namar ka jingbymlah jong ki nongshong shnong ban siew ïa ka bai bording kaba heh, kaba la pynlong ïa kine ki longïing ban sah ha ka jingdum ha ka por mynmiet. Na ka liang ka KSU ka kyntu ïa u Myntri ba dei peit ban tuklar lem halor kane khnang ba kine ki longïing kin ïoh biang ïa ka jingshai. Ki la kyntu ruh ïa u Myntri ban tuklar lem ha kaba ïadei bad ka jingkiew dor ka bai thang bording jong kine ki longïing kiba wanrah ïa ki jingeh ïa ki ban siew. Te ka jingkynduh jong ngi mynta ka sngi ïa i Abu Taher Mondal, iba dei ruh i in charge, Minister in charge jong ka Power Department, ka long ba kaba ïadei bad ka issue kaba la sah da ki snem, kaba ïadei bad ka jingkylliang jong ka sorkar ïa u meter mo, ïa u nyngkong ki buh da u prepaid, da u postpaid meter, bad hadien katto katne pat ki la kylliang noh sha u smart prepaid meter. Te khyndiat kumba shu ïathuh ïa kane ka long ba nyngkong ki nongshong wai kiba shong te hapoh ka ïing muda ki shait siew ïa ka bill light da ka kumba 500 ne 600 katta ruh ha ka ar bnai. Te mynta pat naduh ba ki kylliang ïa une u smart prepaid meter, ka jingsiew ka long kumba shi 65 tyngka, 75 tyngka, teng teng ka poi ki spah ne ki spah 50 tyngka ha ka shi sngi kata mo, ha ka shi sngi. And plus bad ka meter charge ka dei 5 tyngka ha ka shi sngi. Phi lada ngi kheiñ ïa kata ka 60 tyngka, ka 70 tyngka ha ka shi sngi, la kheiñ ha ka 30 sngi ha ka shi bnai, la poi da ki 2000, ki 3000. Plus bad utu u bai meter charge ka long shi bnai ka long 150. Te baroh ngi tip ïa kata ba ki nongshong wai te ha ka ïing muda ki dei ki briew ki longïing ki wan na ka longïing kiba duk, kiba duna ïa ki jingïoh jingkot, bad ki briew ngi lah ban ong ba kiba trei mynsngi ba bam da miet. Te kaei ka jingeh ba ki nongshong wai ki wan ban ud ban nam sngi ka long kaei kaei sha kaba na kaba sngewthuh sha, namar ba haba khadduh ngi tip sha ïa kata ba ka bai ïing te ruh kaba ki siew kan dei 900 ha ka shi bnai mo, ki siew ïa ka muda 900 shi bnai, kata ka long bai ïing. Bad ka bai light pat kan poi haduh 3000, 2000, 3000 ha ka shi bnai da kata. Na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang ïa kata. Ngim tip ïa kaei ka jingmut ba ka sorkar ka kylliang ïa une u meter. Kane ngim tip ïa kaei, ïa ka don kaei ka jingthmu standard, ngim lah ban tip ïa kata. Te na ka liang jong ngi, ngi la ïa kynduh ïa u Power Minister bad ka jingkynduh jong ngi ka long kaba seisoh. Te i ma i ruh i la kular ba in peit ïa kane ka issue bad i la kynduh ba shai ngi ba i la ong ba in sa khot ïa ka review meeting lashai ba in sa ïarah ïa kane ka issue. Te tang kata hi. Te na ka liang ka seng ruh ngi pynrem jur ïa ka jingleh jong ka MeECL, namar ba ka jingleh torti bad ka jingleh bym pynsnep ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong ba sah wai te ka long kaei kaei kaba ym lah ban pdiang. Namar ba ka jingleh jong ki khlem kano kano notice sha ki nongshong wai hangto, khlem kano kano notice sha ka shnong, khlem kano kano notice ïa ka society kaba don hangto, ki shu ban leh donbor beit. Bad ka jinglyngngoh bad ka long ba kumno ba phi leh ïa kane khlem na kano kano ka jingpyntip ne ka jingpyntip ne ka notice sha kiba shong wai hangto. Te ka jingkylli kaba ngi buh ha khmat jong une u minister ka long ba hato ka sorkar ka ïuh roit ne hato ka sorkar ka don kaei ka jingthmu kaba phi leh ïa kane ka kam. Bad kaba ar ka long ba hato balei ba donkam ban charge ïa ka bai meter 5 tyngka shi sngi. Bad kaba lai ka long ba, kaba kongsan ka long ba lada ka sorkar ka kwah ban experiment ïa une u smart prepaid meter, balei ka sorkar kam install ha man la ki office sorkar, ha man la ki colony kiba dei jong ka sorkar, ha ki RR colony, ha ki Garo Line, ha ki Punjabi Line te, balei phi wan ñion tang hangne ha tang ïa ki para doh para snam jong ngi. Te ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ngi ngi la pynpaw bad ngi la buh ruh ka mat jingdawa na ka liang ka seng bad ryngkat na ka liang ki nongshong wai hangto ka long ba ban weng noh mardor ïa une u smart prepaid meter bad ban buh biang uto uba rim u postpaid meter tang. Ïa, hooid, ïa kata namar ba i ong ba ki, i ong i minister i ong ba kine ki sngi ban wan ar sngi ar sngi in leit sha Guwahati da in leit sha Delhi da la wan Delhi pat in sa peit ïa kane pat. I minister i buh ba hapoh shi taïew i ong da la wan phai hapoh Delhi te in sa peit ïa kane.